Banwari ita ki scheme ngem hap banab ya ka sarkar menta ki don katu kane ki ong ba dei ka sarkar ka ba khang bar ka sarkar ka ba set ya kata ka song pisa em ka song pisa jong ka scheme jong ngi ki MDC ka wan center kam dei ba ka ai ka state hanrai hakini kisngi nganong ai phi hadu ki padba jong ana po constituency ru man kas ngi kilinga pisa kin phone kang balai kong ba hadu kat menta kisngi batang ka wei ka scheme rum padyo kaskim ka basa arong impat laban yo. Teka dia kay ngongay pi. Pensong long rim ha. Namar na jid matla. Duko lut kikam. De jid matla. Poy pen ban sa kajing mensaw. Jid matla. Poy pen ban sa kajing snowsi. To perkat bahama pi pad babayin. Long se ban chu tan talay man kasngi. Long se ban chu kan tha man kasngi. Ban chu kan tho man kasngi. Nga tanga susi ano ngai pi lahir dor sisha kata kajat berdiri jongi ki social media ki comments su ado kat no ka bong ngai pi teng teng ngim ju kwa ban pet chu ngaro ngam ju kwa ban pet namar kam pat ju ja khot kum ne te balei ka wan ja kum ne hande ga ngets kem ka bo blei sa shi sen pat un sa wan pen dor biang ya ka sen char khadar hakane ka jala ka jongi ban nga kwa banong e pi sha bangan chong long kita ki bas ngau se long kita ki bala bangin sew kelyang da ka babha ya ki bala le bha amde ban sew kelyang da ka basneo namar ba nganong ngai phi kan long ka ba e namar ya ki babha bale se banong ban kwa ban pendu pendam no ya kita ki babha ki badan ka mensem ban shakri na banta ka ribat ka jat ban reo nganong ngai phi kam dei ka basuk baka kam no mi khmat nganong phi ka dei ru shi banta kabaw bleu labo renti ubleu balay ya kasap kerpang kabakumno kabanging en mikmat ya kipalba kumno bangin syakri ya kipalba